Kohanmen ko para hau try Jesus Christ. Mentaga sengi kadai kesengi utrai baar jong ka adben. Kapor adben ka aya ka kubor jong ka jingkermen bagi jing sitom jongi ken kutno. Kane kan sa urlong haba utrai uwan bad usa ha ka jing im jongi. Kane ka long ka sengi jong utrai, ka sengi jong ka jing pelat im namar kata ngide ban up da ka jingkemen om da ka jing tiang. Ha ka rukom ka bakerpang utrai unwan na ka benta jongi ha ka por Christmas. Haga gospel mentaga sengi ngi pule ba u Yohanes Baptis u yalap shapang ka jingkala bamut. Bat kane ka jingkala bamut dei ka jingdon kam baneng kong ban pen kre na ka benta ka jingwan utrai haga jing im jongi. Na pedeng jongi don buon ki batiang ban yo sngow ya ka kentian kala bamut. Kane ka kentian kamut ka jing i no lane ka jing pai no na ka jinglong barim sya ka jinglong babha. Buon kim kwa ban le ya kane. Buon ki kwa ban im ya ka jing im barim jongki. Kitip bakalong ka basniu Henry kim kwa pat ban ieno yaka bat ya kaliang daki eki babaha. Upraphet Isaya ha ka jing pule banengkong ukren shapang ka jing penbet ya kalenti jong ka jing im na ka benta ka jing wan jong utrai. Ladangim sungu thu nadu ka donuot jongi ba ka jing im ba klem tho bria ka wan ra jing kemen yangi ba ka jing im basniu ka wan ra jing thang nginom la ban ieno ya ki jinglong barim jongi. Haga jing shisha ka jing kalabamut kamdei bangi haban pailandet na ka jing im Henry de ka jing pai shalade ban kmiit kanang bangin long ki bale hok haki aka baro ka jing kalabamut kamdei ka bangi haban le lane long ka ka bangim de ban long ka jing kalabamut de ka jing khot ban le hok yalade de ka ne ka ba Petrus haga jing pule banang kong ukren shapang ka jing im ba klem tho bria ban im ka jing im ba klem tho bria kamut ban im ka jing im ba hok Bat day kane ka jing im ka ba a jing kaman bat jing suk ka ba ne shi junom. Ban im ya kane ka jing im ngidun kam ban pendu no shi sendon ya ki ka ba om ya day bat ka jing long ba shisha jungi. Ka jing itanat jong ka jing shisha ka long ba ngitang shu pendu no ya ki ba long persya ka jing long jongi ka jing long ba shisha jungi ka pau tengkren. Day kane ka ba Isaya uong ba habala penmadan lut ya ki lum ki them andon ka jing long bet bat ka buram jong ublay kan sa pau. Badu Petrus suong bahabangi im ka jing im baklem tho bria ngi shem jing suk. Ublay kwa ban ayangi ka beneng bathamai bat ka perthei bathamai. Ublay umlong uba pendu ya ka jing kemen jungi. Kumba u Petrus suong ba ublay ulong uba yaisha hadu kine kisngi. Uyay ap yangi man kapor wat langi suki ban jubab ya u. Ka ka bangi day ban le kalong ban shem ya ka kabuk siar ban jubab ya ublay man kapor. Da ka bale kumne ngin yay ap da ka jing kemen ya ka jing wan jung utra jungi u Jesus Christ. En yaro yaw Jesus Christ.